Bluit mi kawai ka notis kabahit na kibahit tam menta kasngi kabadai hapo kenci mau langren baya ka price ka baningkong kin ai hadu lai pholak nata ka ba ar spholak kabalai sanlak tena ka benta ka ne ka jing ya kop kwai do kha ka dor jong ka tiket kan de lai hajar shirung yang wei kwai te ka jaka hangno ka jaka alingen pe company abat kano tarik kin penelakai ya kane ka jing ya kop kwai do kha te sabon pule company ya kane ka notice khnang ba panchai ha ei on penlong ya kane bat kano tarik on penlong ya kane ka jing ya kop kwai do kha ka bade lai pholak ka ban kong nata ka shi pholak ka sanlak sabon pule kane ka notice ka jing ya kop kwai do kha bon penyai da I ba A lengdo W marngar B thongni harangkat bat kiparlok kajaka kade hapung I dismora marwen kene kapung kadon haisnong mau langren kinsi diwa lau karyang kapahap hapo Eastern West ka Sahel district te kalanti kane ka surak kabanyat na Shillong Shanong Stone te kadol jong ka tiket khwai kade lai hajar shirang yang we khwai te ka tarik ban pan khwai kande shi tarik banai bapra ar hajar ar pusan te kapor ban pan khwai kande khandai shiteng am bat kan kot sau baje pm te sap ya kijing ai subha baya ka ban kong on ai lai pholak nata ka ba ar shi pholak bat ka ba lai sanlak te ki price ki bah khmat kinde ki to lai tali bat nalor kite ki jing ai subha ki bah khmat ki babun kinde ki consolation badia ki consolation lapya ha ki ar banta kata ka consolation A bat ka consolation B te ha ka consolation A ki labun bha ki lak te leng in pe khambnya hadu kano tali shu hangne ki lak ki don te ya ka ban kong ha ka bai dei bat ka consolation A yak ban kong kin ai silak ka ba ar silak ka ba lai silak ka ba sau silak ka ba san silak ka ban riu silak ka ba nyeu silak ka ba phra silak ka ba khandai silak bat ka ba shipho silak khatwei silak khat ar silak khan riu khat lai silak khat sau silak khat san silak ter ha du ar pha ar tali dang yo silak te ha ka constitution B ru kin dang yo adu shipho hajar kin ai hadu ar pho tali te ha ka bai dei bat kene ka jing yo kop khwai do kha na ka banta ki do kha ban pan khwai ha ka te ka sngi on the do kha thamai ar ton tam ha ka khat nyeu trik banai ba nyeu ar hajar ar phun riu ha ka por man step on don kinong diwi di khnyang ha ka te ka sngi on chim jing theu ya baro ki jat do kha sha ban sa jing bam kat bom padei ka por ban khwai te ba phan tip company ha ka bai dei bat ka jing the ki do kha la ne ha ka bai dei bat ka ne ka jing ya kop khwai do kha phila ban phone ya ki ne ki number phone ki bala don ha ka ne ka notice ting in pe company ya ka ne ka notice la ha ka bai dei bat ka jing bu ya ki jaka la ne ha ka bai dei bat ki kendon jong ka ne ka jing ya kop khwai do kha te kipung ha kane ka jing ya kop khwai do kha ki don san tali kipung bat on pan khwai ha baro san tali kipung sha ya ki banbar ban wandi jingdi light na ki tiar khwai bat ki jing bam do kha lada ki perlok krawon ki pen khen ya ka pos dang khwai na ka liang jongi kinong penyat ngin sam no marsiteng ya ka bai tiket bat ka jing khwai kan long claim price te on sha ban bu jaka da uding usik ha kapor khatwei baje am ha ka lai phoi trik bne ba nyeu ar hajar ar phan riu on ai por si kanta ban weng no ya kiting kisik te ha ka bai dei bat ka parking jong kirawan ha ka te ka sngi yakop khwai do kha te baro ki perlok rawan kin subha banbu ya ki kali ha ki jaka balabu
lane balapan kre da kinong sengkwai te omsha banyang harut surok amar kane ka surok kade ka surak highway te labu khnang yakine ki kendon ru khnang banlat na kajing khapnya jong ka surak lane ban potmuit ya kalai kawan jong ki patba ha kabai dei bat kate ka surak ba te ha kate ka sngi lai phoi trik kabade ka sngi bu jaka khwai hangne apo kanchi maulangren te kandon ru kalokidro kabade hapo kanchi umsoj kanchi madan te ngan pule ya kane ka notice yawan jaka jing penila kai lokidro kajka kade madan umsoj kanchi Eastern West Khas Hill District te ka tarik ban penlakai ya kane ka lokidro kade lai pui trik pene banyo ar hajar ar penreu te ka por ban penlakai ya kane ka lokidro kade por sau siteng PM te sngap ya kajing ai sobha ka bai de ba kane ka lokidro bai ka ban kong kin ai da ka thar rock fajdur bat ko alto keten lane kapisa ar pusan lak te ka ba ar kin ai da ka brand new celerio lane kapisa sanlak nata ka balai kin ai da ka brand new alto new gen lane kapisa lailak nata ka basau kin ai da ka alto keten barim lane kapisa arlak nata ka basan kin ai da ka brand new scotty lane kapisa silak te on pendat ya ka LED screen ha kate ka jing penilai kai ya ka lokidro te kadai ka skimbu jaka khwai hamaulang ren baro kinongon thit lokidro kinde ban kongo ya ki volunteer balabu bakin penyang ya ki kali ha ka jaka balapan biang ya ki tiket on di betang ha kato kasngi lai phoi tarik banai banyo arajar apun reu bat ni klamdi online lupa te ba phnyo ya ka jing tip ki ba company a ka bai de bat kane ka lokidro ru philaban phone ya kine ki ba phone ki ba don ha kane ka notice te on ipor chi 4 minute banwan sim batlada omman sim on penila kai da kawai te kador jong ka tiket jong kane ka lokidro kadai aspasan phau kawai bat samspa lada pithet artali te porlok baro ngai kumtu phila sai bat so thu bha ha ka bai de bat kane ka jing batai ka jong ai kane ka notice khwai lane la kalong ya kane ka lokidro ru tingin sai sempat ha kawai bat ka video te lada pidang thamai ha kane ka channel ka jonga te kum kadak ban kersan ya kane ka channel ka jonga ara karpa de pi ba pen subha ban subscribe ya kane ka channel